Khubor ka Batisi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Ka mot pran bat ka police bazar ki balong ki artli ki kat khayi ki ba he tam hakani ka jilla Meghalaya kila kenja bha bat duna breu hadu kata-kata menta ka sngi ka arpu santarik ubnai nailar arajar arpuwei hadin baka kinhun ka sur kinong maulai kila penbena ban thang ye ki dorting shop hasurok ba ha maulai petrol pump hakapor sawaji janme kani ka jing thang ting shop jong ka sur kinong maulai kalong kum shibenta ban persha ya ka jing bam suspend jong ka sarkar jilla ya u director general of police ka jilla u ar Chandranathan bat ye ki arngut ki he pulit halor ka jing yap jong unong elam barim ka sanking atiar bala sha khain be an ka hnyo trap National Liberation Council u ba Chesterfield thank you ka bala jia ka step prangap jong ka khat lai trik ubnai nailar arajar arpuwei Kakinhon lum khobor jang ka Batisi TV hakajingya swat shamot pran bat sha police bazar kalalap balajan baro ki dukan kila khang khrdep bat ki ba play ki dan tang khandiat bat ka jingbun bereuru kaduna hadu kata-kata